Ngi lah ban ong ba kane ka jingjop ka jong ngi hi ka lynti kaba ngi ïaid ka long kaba eh. Kaba ka jingïakhun election kaba ngi khlem pynlut pisa ei ei, kaba u paidbah u kyrshan. Ka dei hi kaei kaei ka jingsngew, ka jubab ba U Blei u jubab ïa ka jingshaniah bad ka jingduwai ka jong ngi. Bad ruh ïa ka jingangnud jong ki paidbah kumba nga ju pynpaw na ka por sha ka por, ba ka daw kaba pynlong ïa ngi kum ki riew rangbah ba ngin seng ïa kane ka party kaba thymmai ka dei namar ka don ka jingkhrang, ka jingkwah jong ki paidbah ba ka don ka jingkhrang. Kata hi ka dei kaba ngi lah ban ïoh. Ba ka daw ba hi ka dei ba ki paidbah ki la khrang ïa ka jingkhrang. Nga kren ïa ka jingshisha ba ka jaitbynriew jong ngi ka la don ha tmier. Ngi hap ban thalaiñ tyngeh. Nga sngewnguh ba U Blei u ai ïa nga ïa ka ryndang kaba clear ba ngan kren. U ai ïa nga ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba nga lah ban pynshai sha phi. Ha kine ki sngi ki ong ba nga shu kynthoh, ka dei ka jingbitar palat kum ban kawang na kti ruh sa sat. Namar ba tang kita ki long heh da ki kawang kti, ka mut biang beit. Da kawang nu barit hangne sa kylla mraw, nga ong nga lano lano ngan ym kylla mraw. Namar nga trei ki kam la jong, ngam leit dawa na phi. Nga rep kumba rep ma phi, nga ri jingri kumba ri ma phi. Ym ju lei lei, nga pyndap ïa ki khun nga lah. Phi mutdur ba nga phin ong, phin rem trai transfer, transfer nga ïoh kam sorkar ei. Ngam ju lei lei. Namar ba ngi kren sha ka jaitbynriew kum ki briew kiba laitluid. Ym ju tieng ïano ïano. Ïoh phi ong don ba ïoh ïa nga. Ïa itei itei nen thap ban kidnap. Ruh don. Hynrei nga ong to kit syndon ba u klong ruh phin kylla pukir. Nangta nga hangthie pyrshah ngan ïathuh ïa phi ka jingïatim ka jingïakhoh u briew kaba ym long ïakren shuh. Ki ong ha kane ka por te u Slen u dei ban kren. Tip ma ka khatduh ki paidbah jong ka constituency jong nga ki dei kiba sngap.